Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kamegalia kala Korea kanam la du ni overall ha kajingile ka athletics jong ka second Northeast Olympic Games arhajar arpuar ha kasngi baar. Kani ka kunhun yele ka kajilla lala ban kur hadu khatsan tali kita kamaksiar haringkat khandai tali kita kamarupa bat khanyo tali kita kamarnong. Habak hendang kamegalia kala kur hadu sauphwei tali kita kama tangna kani kajingile kai. Haka first Northeast Olympic Games arhajar khat pra kabalalong ha Manipur kameghalia kalala ban khurtang kawai kata kamaksiar hanrei menta ka kenti kalala ban penpawi ka jingtbet lingba ka jingtrei shitam jongkinong yele kai ki coach Kameghalia Athletics Association bar katanat yele kai jong ka sarkar jilla ka sam kalawan ha kerdan ka baar da ka bakhur khat artli kita kamaksiar hanrei tli kita kamarupa bat artli kita kamarnong ka Manipur kalawan ha kekerdan ka baar ha ka bakala khur shipotli kitak maksiar khat sautli kitak marupa bat khandai tli kitak marenong 6, 5, 6, 9, 5, 7 and the lead number 4 Winning the silver, they clocked a time of 52.72 seconds. Diksha Chetri and Paramita Das, they clocked a time of 50.78 seconds.
Please give him a big round of applause in Olympic Games 2022. 3 points with gold medals in 100 meters and the 200 meters and 1,500 meters. Guests over there to kindly stand with the team. Meningkong teng ai kublei trai kenrat bla don dekat bat ni kam tammo bing layu ai gani keburam ke bakrau bing la ban men ong no ngai sorong mo nak kalian kejongi athletics kumki coach mo sa bining bing la ban yo kan di kat kan ni jing job kam tam le bing layu ban khut buan ki tak mak siar aga baro jongki state tingi kumba hadu menta present yo kumba kat latest now yo hadu khalai tili ki goal ki bronze silver ni pat khen ti kumbang hadu menta tingi down ha first place kan ti galong ka ka ba ngimla shu bang ni express ka jing kemen ka jongi khampami khna le kat nu ka jing training system jongki bat ba kisngap ki jing kai ka jongi thôi chỉ là đón đi cái gì cái trái cây lại cây của mình ta lấy ngay cái năng sna hapolo de mình ta cái đó mình ta thì empat dan kadang kini ka sai madan hana sai tigi ai kublei ka sai ru nomor ba yo kani ka lat ban penlong kat kani ka north east olympic ka ba la penlong hoi ai kublei ka state bala hole kani la de goi ka lat kan ti kumingi ki coach budi khana ru bangin pen ka performance te ri kat kum ka jingpet ki jonga menta te kadang kidang don kam ha ki madan kum mau perwat imdan madan tang ka wei ru ban ong ila ya de ka bala la kunoi kerpat na ka surkar ba Pejlem yang isi mau korban idon kam kawai kamadan.